UMLA kamau kerwat uba redik ten ling dot tongkar haka kan retrik jemang arja arpusan ula let ban jurep ya ka jingte ya ki jakasa jong tenat ka koi ka khia halat lausang mau kerwat kabla sakut benta lapalat khatlai snam namar ka jingi no ki kontraktor ya ka kam klam da pendap Lasan ran lang yung MLA daw District Medical and Health Officer DMNHO jo ka Southwest Khasi Hills District u Dr. FR Lartang u Executive Engineer katanat Water Resources uba DP Mukti u Block Development Officer ka mau kerwat block uba ai Laurin yang bat kiwe ki officer Hakadi kesngi uba rednik dan ling dot tongkar ula jurep ru ya ka warehouse jong katanat ka kot ka khia hakaba ya ka jing tray lala ban pendap palat nyopo persen nalor ka jing tei ka badang step snashan jong ka office jong u Executive Engineer Water Resources habau kerwat ni susi bani iba hadin jong ki bon la palap housnem kene ki building kene ki quarters ya ka ba ladap ai da keling sarkar ndai hadu mentaki dang longsa kumne ranghang ya ka ba ngim idon jikermen ladang ipek makalong mata bakini quarter kin dep namar ba nadu araja khat ar la ai hak kontraktor bakin trei tendri kumbakalong mata kila su isa kumne kidon kini quarter hane santeli ya ka bangi I don sign yo ka jingdep ditang kini ki arteli sakmat kini ki lai teli sedin ni la idu jikermen ladang I kumne makalong Terima kasih wan khang ban page dal kejong khamat kum MLA ban UI ya ka actual position ni quarters bat ya ka bangin gila ya keren ka kapor la kalong hapo assembly ngala keren bat ni pesang budin sutanat na keling jungi SDO itu bakila initiate ki step ban thau kilat klenti baro ban pendep yakini tala kalong kanong tinggi kpelti na keling department kan simkia ha ka ba kloy ka bala in bu target bala kumno kumbang sutu bagi don jikermen bam taus nem hila ban le yakini ki quarters nang sutu ke jinor kam jo ki doctors jong ki staff batre ke department ki baki ot hakaji khapnya ki jobdon ki jakasa tinggi sekolah na isur kom man yu iba na lor bak sarkar kal alot ke jaka ka ba internet hadu kata-kata ka ba long kum ki resort ban pe ki internet jo ki jaka la an pendep ban sa ngej baki doctors kino skin scope kumen hadu kata lada alot kamera ki bikin sa kini kicaka terdai ke susi kalau nak dau jo ke jempol ban tre probiang kila sa kumne kmelti bagi dia budin biang nang sakmat ya ke bagi ngis kem bak sarkar kan yo ban le tenge ha ka ban thau kilat ti baro ban karpat ru I ki pajba la kalong kontraktor ban ai ka support ya ka ba kidom knyum ngi haban pedang ke sisai ke ai ka ba ngim simlala ban tre ban pendep kini kam hakide ki khat laisnam tenamar kata kontraktor kin pedang ke ai ka sarkar kale berga kwi ya ka bakin IT hakajing penyaj na ke department makan le ke ban kam knang pendep no ke jing tre ka por bobi Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya